Yero yuk try. Hallelujah. Ublay jingi ulong babaha. Uba ik yanga uba ik yefi. Ngidap daga jing sngongu ika jing isnay jong belay. Ngin ay syo belay ka buram hi. Bat ka jing ro ka daga jong belay. Ublay jingi long ublay badap daga buram. Ki para banget be ik baro uway puway sajasen. Ngay ku belay ik yefi. Haga kerteng ba tiang tam. Bat ka baim ka badan bor ka jong utray jingi bo ulong u Jesus Christ. Sajasen ngadap ka jing sngongu yo belay. Ngayo kana ka kabu ban duai na ka banta ka jong pi ka mat ke jing ek bat shua bangan duai ro bangan yo sngaw lingkot ye ka ktien ka jong utrai bat kini por bala adap bon ki por bala adap la jandap shitio bangam yo ban duai ki jing duai ki mat jing duai na ka banta ka jong pi ban samro ikubor ka jong belai hapadeng jong pi kadau kolong ba kala snew ka mobile ka jonga tengah aingo yo try ngayo kane ka mobile jong kiway bat ni shimene ka por langba kane ka mobile jong ki paralog ru ngan shimene ka bu ban same ka tin jong belai hapadeng jong pi bat ni duai ru na ka banta jong pi ki ba mat ka jing a ka banta ha kane ka por bangin ni duai ngin duai na ka banta jong pi ki ba mat ke jing a kiba kendu hake jing a kiba don hake jing a ka jing em ka jong pi kiba snyoling a kiba snyo pisa hake jing em jong pi ngine kershani pi da ka jing duai ngine kershani pi da ka jing duai hashwa bengine duai na ka banta ka jong pi kiba mat ka jing a tungin ya puson lingkot kandiat ika ketien ka jong belai kata kalong na ka gospel jong Lukas Gospel jong Lukas henriu lunang dakhat ke basau peu henriu. Ongkum ni ke ktien jong belai. Henry balai ba pikot yanga atrai bat pim le penban ya ki ai ru ki banga ong. Kene ke ktien jong belai. Ublai Quran ni ki kentien. Hangi ki breu, hapi ki breu. Hangi ki bangai hangi ke bapediang ia kena ketien jong ublai ong yangi henry balai ba pikot yanga atrai bat pimle penban ya ki ai ru ki banga ong ye fi snap ublai ukuran ni kentien ke bamut ba ulap yangi ki breu usyam yangi ki breu uyo ingi ki breu bangi long ki breu shisha bangi pantang ka jingarap na oblay bun ngi ki breu ngi kmilen ti tangka jingarap na oblay bat ban le iki ai bo oblay ong yingi bun sin ngim don ki jingmot lene ngim don ka roi lene ngim kwa ban le iki ai bo oblay ukwa yanga ik ai bo oblay kwa ifi ik ai bo oblay mon yefi ik ai bo oblay mon yangi bat ye ke bo blay kran yangi ye kata bunsin ngimle dia kata pelong yo blay wang henry balai ba pikot yang atrai bat pimle penban ye ke ai ru ki banga ong kene ga jing ong ge jong blay don na preng jong pi mat ge jing ha ka yin ka sam jong pi don haka jing haka jing em jong pi man ke sngi pi snyo ling a pi snyo pisa ha pedeng jong ge jing ki ba bun rukom ge jing ka fi mat ke bun rukom ge jing ka pi kendu ga jing em jong fi ka bun rukom ge jing ka ba pi kendu ga jing em jong fi henry kalong ba pi kmi lenti bat pi up kmi lenti kalong tang ublai hi bala banyarap ifi bat kalong ba pi tip rukum ju oi kalat ipi kalong tang ublai hi kalat yang tang ublai habangi ma de jing habangi don de jing ha pi don de jing ni don kam yu nong yarap pi don kam yu nong yarap unong yarap jongi ke bangi tip ko mu breu ko pi tip ko mu breu baro unong yarap jongi kalong tang ublai hi tang ujisu hi ubala bani rap yangi hapdeng jongi jing Tabun sin na preng jongi, yo le sin na preng jongi wei poi baro, ka bun sin ka bangi wat tang ka jingerap no belai.
ngi pantang ka jingarap no belai Henry kum mene ong hang neng ketien jo belai penban pim le ika ke banga ong ye fi ti hakane ka por nga ong ye fi nga kentu ye pi bat ngine duai runa ka banta ka jong pi pechana habangi mentangi pan ka jingarap no belai habangi mentangi tip tang ubelai ubala ban yarap yang ye pi ti shim ka rai ka jingkut jingmot ong menta try abelai nga khot kerpat ye bat nga pendam rit ila dia khmat jom try mentang rai ya ka ai ka bangi snyo ka khtien jom ngan le ko try pila ban lap na gospel jong Matius ngap ngan puli na ka gospel jong Matius nhiều lo nang dekat ke baat pusau kumno blai chem snyo ba yo breu barai ban le ya ka bau yo snyo ka khtien jong try na gospel jong Matius nhiều lo nang dekat ke baat pusau di mano-mano baro ubas nyau ini kitien jonga bat ubale yaki ngan tarayu kumu breu ubastat ubalate yaka ying jongo halor umausiang sang kene ka ong ublay yangi mano bayo snyau mano bayo snyau ngidon kishkor ban yo snyau yaka kitien ga jong try ong ublay uno mano bayo snyau uno bayo snyau yaka kitien ga jong o bat ubale yaki ngan tarayu ong ublay ngan tarayu kumu breu bastat ubatay ka ying jong halor umausiang ublay snyo ba ublay chem snyo ba yanga yepi kumu breu kabreu ngiyo snyo ka kitien jong ublay bat ngile ublay chem snyo ba di hakan ka por ba menta piyo snyo ne kitien jong ublay pi sha skor ne ka kitien ga jong ublay pi don ne ka jing a pi don ka jing em jong pi ma de ka jing a pi wat ka jing rap pi pan ka jing rap no ublay pi tip tang ublay bala ban rap ye fi hari tang ka wei nga ong ngi tip kum ki breu ngi snyo ka kitien ga jong ublay tongin le ye ka mon jong ublay bat tongin kok nguk ye ka ai bo blay ong ini bat tongin le ye ka ai ka bo blay ong ye ngai pi ublay yo i te ye ngai fi ublay te yo i ye fi ublay tip ye nga ublay tip ye fi tinga kan tu ye ngai yo weri pi haperthai hi ka bangi don om don jingsuk haperthai ka bangi sa haperthai ka bangi don kum ningi ring mesim kum ningi ngitan mesim mang ningi slakan do perthai pi tip ne lada pi rospa lada ngi rospa ro nginom light ike jing a lada ngi duk ro nginom light ike jing a ngi don bek ha ke jing a ai ngộ yo belai ngi don ha ke jing a leng ba ke jing a ngi nang ban wat yo belai leng ba ke jing a ngin shem yo belai leng ba ke jing a bangin long kita shisha ngin shem kata ke jing e yo belai tene ke por ngi ne duai na ka banta ka jong pi yo snyau ika ketien jong belai bat le ika ketien ka jong belai pi ngat yo jisu bat to le ro ya ka mon ka jong jisu jakob ar khat nyau ong kum taru kata ka jingat lada kam don ka jing le kalong ka bayap hi ong ye fi lada pi ngat yo jisu to le ro ya ka mon ka jong jisu le ro ika ba ong ku jisu ika ai ka bo ong ya nga ka ai bo ong ye pi le ya kata kum ong ne henry balai ba pikot yang atrai bat pim le penban ya ki ai ro ki banga ong ye pi bo try u yo i yang ai pi u try tip khamba yang ai pi u try u i khamba yang ai pi u perkhat na manta jung pi man kasni u perkhat na banta ga jung pi man kasni une ude nong ya rap jonga une de nong ya rap jong pi ken mau tang u blai de ki para banget baik bat ki kun baik ke jong belai ke bamat ke jing ke bakendu ke jing ke badon ke jing ngan kersyani pi de ke jing duai ngine duai ne ke benta ke jong pi ha ke ne ke por ke benta u belai tip pi don hala ke jong ke jing ke pi kendu ke jing jong pi te ngi don tang ke wei bagini kersyani pi ha ke jing duai ha ke ne ke por benta to ngine duai na ke benta ke jong pi ngine duai try jisu belai jonga ko pa be jonga ko belai badan bor
ko belai ba crowbor ko belai ba la bara try nga duai ko belai be naman ta ki para bangai be bat ki paralak para jor ko try ki badan ablai ha pedeng jang ga jing ki ba mat ga jing ko metip ga jing jang ki ko try ke baki kendo ka jing jang ki lang ba ke jing ko try ga penling ai ki la pen pisai ki la pen kurmar jing mot ga jing jang ki try la ki phalok ga jing mot jing perkhat ga jing jang ki ya ke baki sngau thu sngau thau shu ga jing jang ki try ha ka por ka bakan ta nga duai ablai be janga try melong blai ba don bor bat melong blai ba kraw bor ko try ha pedeng jang ge jing try ha pedeng jang ge jing le try men ya rap la mi ki jisu men isnele miki ko belai jonga men ai ki kata ka bor ko belai be baken job ege jing ko try hapdeng jonga jingile baken yale ege jing try men ai ki belai kata ka bor ko try kinang ban job ege jing ko jisu be jonga try jisu melong belai ba kraw melong belai ba dan bor melong belai bam ji khun suat yange melong belai bam ji rang lingi ko try melong belai bam ji khun suat bam ji rang lingi ubatip kambha ba i kambha me i yangi ko try me isna yangi ablai ngalong kum ne ga jing ke jome ngilong kum ne ga jing isna ga jome a try jisu belai jonga baro kirikin men ki para lok para jor ki para bangai ki ba mat ga jing ki ba don ga jing nganget ko try ki khmat jome ki tun shine ki nganget ke kti jome ablai me kner me yarap ki ko try jisu isna ki ko belai jonga shim belai ne ke por bakan tanga it me ablai nga duai nga pan kini kerteng jisu hala kertar ude amen amen ublai unom kun swet ya fi hapdeng gi jing utrai undon ringkat lembat fi hapdeng jang gi jing utrai un penla ya fi ba pila banyale ke jing bat pinlong kin nong job namar try jing la job habangi don ke jing om de bingin ong ya ublai pen kenria ke jing wen ke jing nangi kong atrai ai ngi ka jing start ai ngi ka jing champagne ai ngi ka jing sngow thu bangin nang ban yale ke jing bat ngin long ki ba job ke jing kene ka longin pan no blai ka bor ban yale ke jing bat ba pin job ke jing namar ngi komi kristan ngidon hamadan thama ken mau to blen ker kui fi un ker kui ngi barok lang namanta ke borom jing amen amen